ki khubor ba yolum ki thu ba ki tegi pat bhor ki balawan da ki kali kumban rim nyautuli masin rung apo ga yeng kila bom kila shot dusman ya kalong kmi da ki kin jadi yang nak benda ka khli hadu ba kam tip rushu badarin pat kila kawang aset pat inject da ko penje ya ka khun jonga ka badang khalas nem ka karta kini ki pat bhor ba don lang kilong kmi bat kirang ba masin dep le ya ka te ka kam bomman kila phet krat na ka te ga yeng ki katu kat ni ki pat ba ki basa marjan bat ka yeng jongki haringkat ki khun ka te ka long kmi ki balai olat ban phet ri ya la dia na utai pat bhur kila penkit mar ya ka te ka long kmi bat ka khun ka basa kawang aset sya Dr. Norman Townal Hospital banyo ya ka jing sumar ka kmi jong ka te khina ka badan mentah jaka sumar kala ya thu bah ka te ka por kindet kansan lawan mi ki te ki pat bhur balai dan lang ki long kmi bat ki rang ba ban thombor ya ka bat ki khun ki ti jong ka kala ya thu ba kam dan daw bat ki wei ki breu bat kam tip na ka e ka daw ba wan thombor utai upat bhur ya ka long yeng ka jong ka kalau ong ru bah ka ni ka jingja ka wei ka khun jong ka ba khatsan snem ka karta kala mensau bat dan menta halasnong ki pulit ka jawai police station masinyo jingtip ya ka ni na ki bor penyai hospital ki lawan bensim ya ki jing tokit bat layok sai malu mala na ka khun ka te ka long kumi ya ki katu ka ningut ki suba dong kti ha ka ni ka kam thombor nungut antap apa le phawngot phine nu chnong pamra mukhe pamra mukhe ye bertoi phi barisha yongkur yang charma aktif boy pergi bamja phi DM dia phone dia phim em RM ye nanti pergi berucunang lagi bro pelat arti bara boy ada kerubet phi kaman le ka phi boy dat ka phi boy dat ngak ni paraman ne dei dat phi arti bati dia dan dia narno dat kula sitat ne Allah jisunga bate de misna mar te tunga de tak mari kono tu sabya kantu ya khatama tu te hati jantung factory factory